Report pedang subhai pi baro mengia don komni mengia syakri ya ke kerteng ke don bor ke jog blay bat kom ta khot lang i pi mengia mani u blay mengia pid kraw ya ke kerteng ke jog u hakum kini ke por bat kom ta nget ba shwa mengia chmat mengia pendam ke jing duai bu blay unia la mengi ke por tu ngi duai atrai u blay pa jing bah beneng ngawan khmat jo me sai sen ko trai be it melong u blay hai halor ke ik baro ko trai kan rat gi pendam ya dia khmat jome ha kani ke por ke kentang ko trai jisu biet ke meni alam yang ngi kani ji syakri ko trai kan rat ya bangin sakhi ya kerteng ke khrau ko jome ko trai ha peneng shibon kini gi jing e ba ke perthai ke kendu ko trai ngi ko trai kan rat ngi dem kumni ha khmat jome ba melong u blay halor ke ik baro shim ko trai ni gi jing syakri bar hame ngi ai tim nadu bastang bat hadu bandawai teng jisu pan amen. So mengin syakor nak ting jong blay ha ka banyalam ikong viera wan shong bun puli nak ting jong bat banyalam jing doi ngirwai ke jurai ke balai spa antru saw thumai balai spa antru pesan ke berim balai spa antru saw thumai balai spa antru pesan ke berim kat no thiang ban shan ya ha bat diang các tin bu ai ban nghe ha các cu la jong ban tip ru bu de utrai Jisu me ngashanya log bashi shangala shem Jisu kondor tang habbe ngashanya skem kat no thiang kalong ban shanya wa batut das nam bakor hang tangan lejning dah jengget bangan yong likum kayong Jisu me ngashanya lok bashi shangala shem Jisu kondor tang habbe ngashanya skem hot ka thiang ban sha nya ha u na ka pop ban yo la im da ka ba diang na u Jisu jing suk jing kmen bat jing im Jisu me ngashanya lok bashi shangala shem Jisu kondor tang habbe ngashanya skem ngas ngosong ngalam ban shanya gu Jisu lok ba ken sai ngatip ru un long lem bat nga hadum ba per thei
กันไว้Yesu me ngashanya lok bashi shangala shem Yesu kondor tang habni ngashanya skem Shabangin yelet chau blay ke jeng duai in pule nak ketien ke jong blay ke bengilap bancem nak ar benta ke wei nak jeng duai sam ke bakandai pwe ke dekat nadu iwe hadu nriu bat ki benta ke ba ar ke long shaki nong Filipi ke lenong ke basau ke dekat ke ban nriu bat ke ban nyo Utau besyong haka jaka beri jong bakli tam unyo yaine apo kejingka jong ubadon bor baro ngan ong syapang utrai ulong ke jakari jonga bat kekut jonga ublei jonga ha ubanga syania naba un pelat yemi na kesyang khawya jong unong riam bat na kejingyap klam bapensniu un tap yemi dalaki sner bat hapo ki tap niang jong u menyo ri yaladi Kajing shisha jong u kalong kasti bat kati ba men om shep ting na kajing trim men meet limni na uknam ba hair men sngi na kajing yap klam ba yat ha ka badum limni na kajing penjot ka ba penjot men sngi wat khi khuslai ya ke ru Henry ha ke baro da kajing duai bat kajing kerpat lem bat kajing aingu Tu pin pentip yaki jingpan jong pi sha ublei. Ti kata ke jingsuk ublei ke bapalat yaki jing shampang baro kan ri jai jai ken yaki do nut jong pi bat yaki jingmut jong pi ha ukris Jisu. Tu gini pai lang sha ublei yaki jing duai. Ke jingu bat keburam ngi ai shami au ublei. Melong ublei bade hok panyok keburam bat ke jingero. Melong ublei bala thau ya ka beneng ber ka khendo ngi aingu ya me ublei bangi yo banin shakri me hakani ka por ngi aingu ya me ko try na mar ka jing sumar sukher ka chome ka jing im ka jongi ngi aingu ya me ko try ba me aingi ka jing lait luot ban shakri ka kerteng ka khot ka chome ba da kani ka por ko try be it ha ka ba kum kini ki sngi bat kini ki por ko try ngi im ha ki sngi ki ba ki sngi ki ba rap ka jingele Kisngi ki badan hapading kajing ma omdon kajing syong shngan ngidon hapading jung kijing ki bakraw ko trai om tang hakani kari kajung hinrei baro shitelup ka perthai ko karat pe it ngit skem ba ka wei kajing ja ka baja kajing im kajungi kam dei ka bashu jarang khat hinrei kadai kajing thmu kajing bo pet jing bo renti ka chome kajing im kajungi I wei pi wei mungki banget bat ki basanya hame Ablay be it ni wan ban bukti kerpang yakini ke por hakik santi blay ke jome habangi yo ban shakri me ablay ba kodo jonga yarap yangi be ki do nuot ke jongi ke jengmut jeng berkat ke jongi mami men pen khut yangi ko try men pen bit yangi ko try bengin long ki khun ke jome try be it man sat yangi da ka snam ke ba kodo ke jome don ki bangi let ko try ki bangi pen songsi ka mon ka ba khut ke jome ho le makini ki snam le maki por ki bala let no ka jeng im ke jongi ngim ai ka jeng shakri ka ba biang ya ka kerteng ka ba khut ke jome ngil that ngil wat ko try ndai ha ka ba kum kini ka por ngi wan ban bu ti ki ti blai ke jome marum ki khun ke jome ko try dei tang mami ublei ubala banyarap yangi ha ki por ki ba kum kine ablei be it jonga ngi duai bami menderengkat yaki yeng ki sem ke jongi ki ba it ki ba thon ke jongi hakikti ke jome bami men sumar mami men da mami men keringi ko try miyo I ko try baro shitelup ke perthai uni khnyang jeng pang bala wan ban shong hakiniki snong hakiniki para men sim ki ba kodor try be it ngi kam kinti ke jeng pelat ke jome ngi kam kinti ke jeng penkhya ke jome ko try omdan ke bamla hakikti ke jome habangi khot kerpat ya ke kerteng ke jome
But ablay be it mami men da yangi ko try ne shibun kijing ma ne shibun kijing mensaw ne shibun kijing yap them ne shibun kijing jong kijing em ko try ki bangi lap bani kendu meni snei ban ker khu ko try ye kirim pe ying kristan ko try ki badon hakleng jong kari hakleng jong ka perthai ko try ablay ba ko don men bat skem ye kijing ngek kijing i try bingin shania skem tang hami ublay ba imud ba shisha ablay be it kumningi wan man paw khmat jome ne kapor jisu bakodo men isnei ban ker khu ban ker shan yala ka jong kari men ker khu yala ka jong upat ba bengin la ban shania bengin khmit laki khmat tang shame ko trai mar ka jing rap kan wan tang nami hi ablay bakodo jonga tu isnei ban ai ka jing start ekinong yalam ekinong senchar jong kari ka be it ka jong kari megalaya ka jongi ko trai jong ka re India but hakleng satla ka perthai ko trai ai ka jing shampang ai ka jing start ka jong me hi yaki kumnu bakin penyat yaki kam ki jam hak bakum kini kapor ko kanat pakodor men ai ki ka jing shampang men ai ki ka jing start ka bakin jablay biki la ken ban penyat biang yaki barok ki kam ka jong ki bade ban le ko trai hoon nga duway ka jing isnay ka jong me ba me men ker khu men ringkat ko try bat ki doktor ki nurse ki nat be it ki badon ka benda ka bakraw ko try hakaban shakri yo para briu ko try ki para mensim ki bakodor ki ba yok mat ding bakin uniu knyang jing pang ko try kan rat bakodor shanungin pai shanungin khmiet laki khmat ko try de tang shame mami hi men ringkat lembat ki mami hi ko try be it men da men kere ki men pelat ki nasibun ki jing penwet men pelat ki ni ki jing pang ni ki jing shitom ko try bakan long ki jing kerkhu kan long ki jing rap ken yaki para mensim ki bakodor kan rat bakodor men ai ki jing start haki balang ki jongi ko try men de song ngi de ki jing it ki jing long ko we men kerkhu na do ki pastor ki temen masan kirang ba balang ki long kmi ko try ki khun samla ki khun khna try ba por kum kani ka jing ja ko try bengin nang ban khmi la ki khmat ngin pan ka jing rap tang na mi ko try ublay ubal la ban ya rap yangi hi ki por baro jong ka jing im ko jongi tu ker khui la ka jong ka balang ko try ker khu ko try yu pat lang u jong me ker khu ye ka wei pa ko wei ka man sim ka ba kodor ko try ni don na pring ki jing bat ki jing le jong ka jing im ko kanat pa kodor ringi shu shania bengi shu it lot hakik ti blai ki jong me menda men care ringi menda men care ko try be in ki nu ki jing pen wet menda men care ringi ko try ne ki nu ki klam ki ba apa khmat ka jing khang ying ka jongi men tap ye ki ying ye ki rem pe ying ka jongi da ka snam ka balami da kalbari try be it bak men kani ka jing ja ko try kan long ban ker siu thia yangi ko try mengin jan shame mengin khot ker pat yami but ablay be it jonga basa shi sin pat men pa ye ka revival ko try ha ka ri but ha ka perthai satlak ko try bakin yo tip bakin yo nget ko jisu be it badai tang mami ublay ba embu ba shisha bangi lak ban pai dai tang mami ublay ba embu ba shisha balak ban ya rap yangi hagi bakum kini ki por ko kanat pakoror ngi IT ki tiblay ka jome ayu try ngin ong akmat jome na ka por ngi shu ai ka jingu ba ka buram ba ka jing penen buram ya ka kerteng ka jome ko try tu ker khu ya la ka jong ka palang ker khu ya ka wei pa ka wei ka mensim ka bakodor ko try bi it na do ki klung na do ki khon samla na do ki long kme ki long pa nadu ki nong sharai haki balang nadu ki pastor ki badan ka jingket klik ka bakraw ko try bi it men pen chat boring is sashi sen pat ko try ngi shu ai ka jingu ba ka buram ba ka jing pen buram ya ka kerteng ka jome na ba ha ka kerteng ka jong chi su badan botam ngi duai bengi pan ki baro amen ku bi shibur kong biara filayalam ingi nak ba puli nak ting jong blay lam bat ka jing duai ublay kur khu ye pi unang penon kam ye pi bat kumta ba phiru phinang yo kamet bukoi bakya swangin pois ka benta ka ba kongsan mengin sha skor khting jong blay lingbao shakri jong u lingbao pastor GSUB iblong pastor in charge ka balang pokse iban sam hapring jongi ye ka khubor ayu blay ukwa ban kren hapring jongi bat kumta karlong ka jing pen kre ka dodot ka jongi de bangia phai ka jiroi ba ars pasan putrio ba ars pa ndrupulai ars pasan pun reba ars pa andrupulai
ngeng akwa ngeng simatalang da kasur jing duai badai tang Jisu long ulok uba kordor. Jisu long ulok ba kordor sya Jisu ngayai pai ngalasok banyo lambaro sya uble hajing duai jing sukat nungi judonom kat nungi syusaku selai namar banyim tre banwan lam lun syuble hajing duai ngiju syambun ki jing jen jan ki jing tin jubat ku selai men tanga syam lahat ban yola sya uble ngale duai hey ngin syam ulok ban syat yang bas ngong lem yang diklem wai Jisu trai u itu yang ban syaungan leh duai ngalat lot bat kya ka jengkin bun sin ya ka pop ngabrai tang hu Jisu lok bahakodo nan bret lut hajing duai le kilok jong me ki kelang ya thu uble da duai hang kik sang te klan nun kerjan ya ngi baro klem dawai hagi parabit be baro kejing kuble ya pia kerteng ke bor baka bathiang tang bujung trai bona pendem be jongi uji sukres Badal kubor ban kren syafi ki parawet beij nak tien ke joble kum kalam perang ki bor sensyar satlak ke perthai ki persyanglut iki lat baro banyada ialah kinong syosnong nong duknyang jingpang COVID-19 ban nak benta ka ni kilhaban shimig senjam kiba bal kiba perking hadu kata-kata bal kalong kiba ton kam bahayangi kuminong syong-syong ban bat perking iki an ki kendon pelabu di bor sorkar namar bagi jing perkhat jongki baro kilong nak benta ka jing baha bal ka jing yada yangi nak jing sar jong ka ni ka pandemic ha kabgum ka ni kapor kau apa dong kau weh? Berkata kalong, bangim day bal skau pela, bad bu jingkeli, balai kini ki wanja. Namal da pipet ya ke history jong ke perthai, ki khlam, ki jing yap them, ki laja, ha ki pateng ben riu baro. Ngim day ruban syukuran lapla, bau balai ulat he ya ke jing bitar bakrau, ha ke jai ben riu ke perthai.
namar ke jing jelai ke pop ke jing baman bagi jing jersey ngong kum ni namar ublai ubakrau ha ke jing iet bagi jing snei unam penjot no ya ke perthei kat badang don ki ba iet ya u ki ba sakhi ya u bat ki ba mane ya u ha ke men sim bat ke ba shisha ngin sngo thu bhai ke ni ladangi puli ki kitab Genesis kelenong ka ba khat pra khot khan riu hadu kolom khat khandai kadot ba arp khandai habu blei uya kren badu Abraham ublei uang kat badang don ki ba phai shanga ki ba duai ki ba kerpat hanga ngono penjot de leiru ya ka Sodom bat Gomora ya jing tho ba khut bat jing tho lupa lanang pendep ka bakutkan saja batang kupa ubah beneng ubah tip ya ka sngi bat kapor kum gi banget ni haban khmi bha kum no gi ya kum gi breu gi bastat da ba siu spa ya kapor nama kini ki long gi sngi ki basniu o apostol Paul si Ephesus kul nong basan gi khot khat san bat khat riu hanrai menta paramil bi age ngam dan jing arta tien bau blei usha skor jing duai bat ki khot kerpat jong ki kristan satlak berthei bat un sapen pau ya la ke buram bat ka bor lingba ka ni jing ja ha ka por jong uhi kat bang ra pen khre yang ni khubor ngalayo ban puli ki jing tho ki ba aiman sim sepang ki kristan ha ki spasnem ki balalet ki ba sakhi utrai jisu ha ki por jong jing yap them ni ka khlam kami kini jaga longkum ni habdang kisnem ars pasan po hadu ars pa nyi po hadin jung kris kaladan ke jingyap khlam ke basir khai ke balasar naphang ya ke himarum ke bagan thup ya ke Europe burok away ke Middle East bal ke North Africa om tip lakadai nuh nyang jingpang measles ni smallpox hagitu ki por om dan hospital badom dan dawai kum ki por mentah latip yang ni khlam kung ka plague of Cyprian hak history namar badi Saint Cyprian ubalabu ya ki jinglum jingtip ulat ho basan hajar ki brio ki yap man kasni tang harum khlem da khain ya ki hima borok away ulat ho ru badi ka khlam kala jah ka por bagi kristan ru ki sha pensitom ben namar ka kerteng jisu hapo jisun shar jong patsha the sayus kiba shoni ki kristan ki keno ba kani ka khlam ka dei namar ka jingdon ki kristan ha ka hima kumta ka jibun yap ki kristan kala nangjur nalor ka jingta jong ka khlam what habdeng kat kini ki jingten ju ki ba meding ki kristan ki sakhi yu jisu habdeng ki tu ki bampat ngej namar haba ki wai ki phetri but e no ki ba yeng basem jugi bakin yap ki kristan ki khendu ila ka jingem bat ki let ban sumar ya gitu ibapang koi bar ka jingja shis pas nem shwa joganika plague of Cyprian kata kis nem shis pa rebusan hadu shis pa nyefo edi ka khlam ka balatip kum ka antonine plague ka baginang thok history ki ong kadina ka daw juk nyang jingpang smallpox kala tre kat hadu uma kuba kumba 10% nang nong jong kanong barum kilayap kino senshar bagino sumar briu ru kila phetno na kanong ba bat ino shedi ni ki bahyeng basem ki bapang bakin yap hakan ni ka poru layat hu baki kristan kila rai ban om phetno na kanong ba hanrei ban sumar ye ki bapang wat ladakim de ki bahyeng ki basem jongki ka candida moss ka professor of New Testament and early Christianity at Notre Dame University kalakan thok kumni. An epidemic that seemed like the end of the world actually promoted the spread of Christianity. By their action in the face of death, Christians showed their pagan neighbors that Christianity is worth dying for. Kajing syirkhai jong khlam ka ba ikum ba ka perthai kan waino ka long pun ban ka lat bat pen safriang ya ka jingat kristan ka daw ka long namar bagi kristan wat hath mir ka jingyap da ka jing le ba bha jongki ki saki syek perthai ka bampan ngej
ban yap namaru Chris kalong kejing mentoy daki spas nam kalet nadu kini kejing ja kapartai kalia lingba ki wepat ki khlam ki thma kejing her jong ya kot bat kum ta ter lagi por ki kala kejing start kala ki ustat kila jing sumar kila don ngangai bu blai mentaru khot jangi ki bangai ban le kum jo kata ban sakhi ya kejing e ju blai habdang kapartai kebala syatab ha kejing du jigermen bat ke disepting namar u COVID-19 pandemic ubali u khot jangi bangin sakhi sawajam dagi ktien bagi kam bu try ublay jongi udon hapdeng jongi badulong ubakhrau ban benim ong kitab usafanaya kalnong balai dekhot ka bakhat nyo kumno ngin sakhi sawajam dagi ktien bagi kam bu blay jongi udan hapdeng jongi bulong bakhrau benim kasenjam ke banengkong kalong ban ben klan ban ben scam shwa yala ka jong ka jinget la tho haki lightly gospel ya ka wei ka jingja men ba u jisu udan ba senran haka lieng bola penjajai ya ka eryong ngin sem Matthias pra arfulai arfunyo Markus sau lai pusan sau huwei ban Lukas pra arfuar arfusan ngikan mau kumno ba ka eryong ka bajur ka lakhi kat hado ba ka lieng kala jan ngam ha kijat pelung kisenran nama kejep tiang ke bajur ya kejing yap kila kersiu yo jisu ubat thia jat hat dong jong kalieng ong tiang ke jong blei u jisu la khejat na ka bio thia ula sneng ka eryong bat ka long jai jai nang ta ula sneng ri kisenran nama kejep tiang ba kejing tlot jong jinget jongki parangai biit kasuk ban ong banginget hau jisu habayat ling baki ba pengat jong jing im kamlong ka basuk pat ban ngej habdan ki eryong arngit jong ka jing im hanre ka badon kam kalong ban ben klan bat pen scam ya ka jing ngej habdeng jong ki eryong bat kijat pulung ka bang ya kendo menta ka sngi ka sngi utrai bangel dei ban don ka yeng jong utrai ban shim menta na ka mit ka bakentang ban kan mau ya jing saya jong namar jongi hanre na ngimla ban le kumta namar kum Kristan ki badan ke jingit khli ngi trailang ba ki bosan shar kumba khtin ublei ka hekai ru yangi ban le kumta ngi champion ban bagitan habdeng jong ke eryong go be kerthep hakaleng ka perthai ngi sukulumar jingmut ngi sheptieng ban huslai ngi tan hakalieng jong ka jingim habdeng ke duryau ba ka bayar baki eryong ka bajur ka babe naboro saudong nila ban mundur bakal lieng gadi ka yeng jongi bar bau jisu dan hangta hapdeng jongi bau ni jisu utrai ulong ba khrabor ban benim unom sha dalilai ba kijat phlung kintelep yangi ulakular ba melet ling bai ki ngan long lem bat me baling ba ki wa kedom telep yame ba me ya ling ba kading menom ing lem ni ka theli ding kanom jilia yame la tho gumta ho isaya saufulai gad khot ka baar kum tangim dei ban septieng ya ka ei ka balaja bat ja ka ban saja ngim dei ban saukuslai namaru jisu te ula ban ben jai jai yaki eryong ka badon kam namar kata kolong ban pun khlan ban pun scam ya ka jinget ka jongi hau ngila ban le ya kata dakaba ngitei ya keduan banyak selok bu try bat siang kisam haki jing bani ke jero bagi jing duai jing kerpat ken mau bagi khangsi por ka yeng bani om ya ke jing bani namar bagi jing mani ke basisha kalau hagi donut bagi mensim jongi ong jisuhi hagas lo jonis saw arfula arfusau kawai pat kalong bagin phla lagi pop ke jongi hakmat geding phla ka jong utrai bagin kelak mut dak donut baro bagin ma ya jing thau thumai baja ka jing khar sien ke badong mensim ba khoj kawai pat kalong bah pedeng jong ni ki ingin yo ya ka jing mensim bonong long kamon jong me ko try babha namar bangi sotu bangi syampang bau belai upen yat ulong in control ya ki boro ki baja ke perthai
natangin pan ka bor bagajin shlur ban lat nagi sep tiang bagi kuslai namala tho akhtin jo blai maru blai shimla ai hangi ka mensim ka jing sep tiang hangi ka mensim jong ka bor ar Timothy iwei hinyo ngin duai ya ka jing pun ko bor mensim ba khuj kena bagi ban yang ban sakhi badan ka jing kermen hau Yesus Kristus namar bak berthai ka don kam banyo i bajo sngo nanga bat na phi ya ka ni ka jing shisha ka jing tenjo ka bakrau ya ka jing ngai ka lok hapdeng ki eryong jong ka jing im kisan ran u Yesus ki balamat ya ka jing penjajai ki eryong ki bala sngo thu ya ka jing tlot jong ka jing ngai jong ki balamat ya ka jing thau thomai ba ka jing pun ko bor ki dalong ki sakhi bakrau ki bala IT met ba mensim na ka benta ka gospel ublei unya rabat ai bor yang iru bangin long kum kisan ran ke jong Yesus ngiri ban kan mau balda mangir ngi khnyum mangir ngi khuslai mangir ngi shep tieng ngim don khubor e ban ai she berthai hapdeng jong ka ni jin ju ka ba meding ka senjam ka ba ar ki permai ka long ban pau she berthai yang mensim ka stan ka ba shisha hapdeng jong gum ka ni ka por nganget badan shibun ki kristan hakaleng ka berthai ki ba mi shakhmat banyarap ye gitu ki bala syakta hau ni khunyang jingpang ban pentengen ye ki bala do no ik mesim bakordor banyarap ye ki tanah pedeng jong jing sumar ban ai jingkermen ki ba sngo do jingkermen ban le isen ai ye ki baduk bagi bakordo hapedeng jongki nganget bandala wai kini ki ngin sayo sngo spang ki khana bagi testimony ki ba ai mensim na ki kristan ki ba ke mesim kristan ke basisha ha kebum kini kepor ngikan mau ke moda teresa ka baong ngayo i ya kedur khmat u Jisu ha kedur khmat jong bapang bagi bedenjar ngakan mau ya Louis Adamson ka balai rap ya ki hajar ki bapang ki baduk bagi bam don yang don sem ha Atlanta USA ka baduai man ka step try ngatip medan shibun ban try ha ni kesngi pensyaya nga try ayu me kwa yang ban le ha ni kesngi na ka benta kaburom jongme ki kristan kumbala jatu syakmat habren ka khlam ki khendo ela ka jingim banyarap ki weipat bat ka long ka sakhi ka bayaim hadu menta ayu ubale khot yangi bangin le ha ka bagum ka ni ka por ngino kam ban duai kum ko Louis Adamson bananget bu bele un pen shai ha gi donut jongi ha gi jingmut jongi marwe kum ki banget ngin pai sekem lang salang kim paramajan marpar kibatan senda jongi banle ya kanoko ka badon kam kabo mensim ubelai ukentu hagidonut jongi kum ka balang ngila persang ban kener ka khti jongi jisnai segi badon kam jingarap kham tami gitu ki badu jing belas ngi bat kamai jakpo namar bakhtien jublai ko ongshai bangide banyarap iki baduk bagi bakerdu hapdeng jongi latho hado kumbal lais pasin ka Bible bangide banyarap iki baduk barbo belai upenram ru ya ki bamle kumta ngim khmilenti bagani ka jinglong jingman kan bateng slam naman ki kermen bo belai un jubab shen ya ki jing duai ki bagi berduai ki bagi banget ki duai sitlup ka perthai handai la don kam ubrei un Quran bat kentu yangi ki balak ban ai wadah pedeng ki jing duna ban wan syakmat baje snok tilang ya ka bangila da ka jingget bu Jisu un penroi kumi ki sant lagi kipu bar ki artli ki dok ha man ka sngi halarempe habangi tayik doan mandi belai nge snok tilang bag bertai ka berduai bu belai un pentengan ki basngusi un pen khia ki bapang bar bu belai un sar bar pen khut no yau ni khunyang jingpang na kasla jok bertai ngin duai bu belai un pen sai bor ban jada ki doktor ki nurse bat ki bagi nong troi hakanat ka kot ka khia haka jelah haka ri bat ka leng berthai ngin duai bu belai un ai ka jing start bagi jing champang yigi nok sanchar haka leng ka berthai ngin yai kan mau ban kershan ki kam joka balang ki jing duai badagi jing airu ngitip lakalong kum noru ka jing alap juga gospel ka di banyak syafrang ngin kan mau kerpang ki missionary ba e jongi badagi para banget ki badanglung sibone haka jinget
kibadon hagil kamisyon jong kabalang. Ujisu ulong kumni hagasngi kajing bishar yijay benriu. Nama ngalat tangan tipila ay hangaban bam. Ngalas liang tipila ay hangaban di. Ngalalong nongway tipila khatlem yanga. Baling kuit tipila benkup jan yanga. Ngalapang tipilawan sumar yanga. Ngalalong hakabendi tipilawan hanga. Onda kum taki bohok kinya tuhu kinong kutrai menu bangila i babila tangan bangila aibam lani babila sliang bal bangila aidi menuru bangila i babila long nongway bal bangila khot jame lani balung khut bangila penkup jan jame menu ti bangila i bamepang lani hakabendi bangilawan hame utau iem tu nyathu pono haki shisha ngong hapi Hakaba pilale yaka hauwei ubaritam nagini gipara jonga. Pilale kain hanga matiat arpusan laipusan saupo. Tubli ukur khu yangi lengba ni khubor na tien kaba im jong u. Tubli ka jingsuk unlong lembat pi moroi badung ki yeng ki sem baro. Pidan haka jing duwai jonga baka yeng jonga man kesngi. Kan mauri ka yeng sem jonga haka jing duwai ki jong pi. Nakam tak burung pucung ubelai. Amen. Tengahnya doai. Ubelai bokpa jangi ubah beneng. Ngai go eme ku try ba age. Nam tak kubor kumala ai hangi ku try. Hagani kapor. Hagani kelemat. To kuren hagi to nur jungi. Hagi men sem jungi mori ku try ba age. Me khot dingi bolong ki sakhi ya me ku try. Habdeng juga rio habdeng jong ki jing at pulung jong jing em. Kumaki kristan jong menor kia lek kum tak ku try ba age. Me khot dingi begin pen scam ya kejing ha me ku try. Me khot dingi begin pai sheme dak ka do not bo dak jing kelak bamut. Me khot dingi ku try ba age. Begin pen lut ka por banyak slok shi ki sam ku try ba age. Ban beji ki ngi sam ko jungi ban beji ki jing em ko jungi. Me khot dingi ku try ba ni snok tilang ba ka berthai ku try ka badwai. Ba ka ner ka khti jong ji snai. Sikitu borok ke beton kam ku try. Ya ka jing kersan dak jing duai dak jing kersan dak jing ai. Yang jigersan de kikentien pentengen kikentien kentukan pham ya rap yagi ko try klem ke jarap ke jome ngemla bane eru em naman ngi pan di kene boro ha ka teng ju try bana bane be jengi uji sukres amen. Sisin ya kublei pastor ibla ai ya kubor hapreng jongi bato blei unkur kui pi pastor bai ke yeng kesem ke jong pi ban nganget kene kubor kan yai ne ka do ke jong pi bat kan long do long sna mu ha ke jing im ke jongi iwe pi we ban ngila pois ka bowai ban nginya penwai no mingyar wai lang ni ke jirwai ka saus pa san ba saus pa lai fusau do batum na barim saus pa san bat saus pa lai fusau hadien jong ni jirwai ka sekar pa hi pastor ni pelai ngi na ke jing ku penwai. Lam yang a trai jeng hong ba pilgrim leng bang ka perthei nga tlon ma beto ai bo tin yang ang da ti isnei kat banga im kan bangang im the a the la jing ai ei kat banga im the a the la jing ai ei ai ngan đi ca ka jing im lei lei ngan nom si liang shu ai ngan bam na manang gospel bad luk pu ka jing im ru kat banga im kan banga im nganom nganom si liang shu kat banga im
Kat banga im nga nom than nom si liang chung on da poi ha rut wa Jordan jing shep ting wat ai kan wan ling ban jing an pelung itrim Jisuan mame bantan Hallelujah, Hallelujah Jiu nom long hari kanan Hallelujah, Hallelujah Jiu nom long hari kanan. Hak bawai no jong ni kejis lok ke bathiang kejing e kepada biang ju try bunam nem jong yu Yesus Kristus kejing e kemana bam jugur kejong blai bok pa kejing selok kejong mensem bok hu kejing kerkhu blong lai hawe blai kinyai long rengkat bal ke balang kejong me hakani ke jaka ke long rengkat bal ke balang ke badan hasat lak ke berthai rengkat begitu baro kibia trailang nak benta banwan rapat juga kejing khia nau nyang jingpang begitu bersyakri ya meh nadu benta basyadu ke bam jukut ru amen.